ki don katukan ki isu ki baka kabinet kala approve ka badengkong kadai ya ka amendment jong lightly ki ne ki Labour Act ki badai ki Central Act bat inra ya kene hapo assembly ha kene ka arpotrik na ka benta banyo ya ka jing menjur jong ka Meghalaya Legislative Assembly ka masolong ha ka arpotrik kabaan ngia keren ru ya ka amendment jong ka Agricultural Marketing Act khat khandai spa propo ban nang penbit penbiang susu ha ka bedei ban ai ke jingerap ka bakerpang ya ki nongrep ka jengi ha ka liang ka yau ka hat ya ka bangi ong ki regulated market ha ka ba ka don ke jingmut na ka liang ka sarkar bangin penbon ya ki judge market ban yarap ya kitu ki products ki bakin nongrep ki jongi ki penmi bat ka kabinet kala rai ya ka bagin ra ya kini ki issue hapo jong ka assembly bangin pas ha kani ka reassemble budget session kaban sedang no ka arpo trik bat kaban kut ha ka arpo artrik ya ki sampel ki ba ngipha ban test hadu menta kasngi kapoi arhajar sanspa lai phokandai ngut bat ka report ka bingilayo bat ka balong negative kalong arhajar sanspa ar phohun riungut nang tak ka number ka report ka bangidang up ya menta kasngi klaulut bat kitu ki ba pang total khat lai ngut iwe bala klat khat we ngut kwa ban pentip je pi menta kila syat la klan ba bat iwe padai dang don ha ka jing sumar ka bangi ong iwe idang dei active case ka jing 1 point no kitu ki kena samla ki kun samla le ni ki nong sok snong jong ke jelam megala jongi ki bawan pai na po North Eastern State but don ru ki bala poi na ki katu kan netli ki state shabar jong North Eastern State hadu mentakasngi kila poi lai hajar khandai spa nyau phongut ki bawan na po West Bengal ki poi shispa khan ringut nangta Rajasthan lai phulai ngut Madhya Pradesh khat lai ngut Bihar prangut Karnataka nyongut UP nyongut nangta Jharkhand sangut Tamil Nadu sangut bat na Karnataka saungut Katrin jongka Tamil Nadu Katrin kan mi menta kamit hakapor khandai beji menmet bat ki banwan pai hakani Katrin ki don si hajar ngut bat kini kin poi hapo Guwahati railway station haka khatsan tarik bat ru kin poi Shillong lani syagi jaka ke bagi deban poi haka ju kasngi kata kaumut haka khansan tarik jong uneu benai kabar Katrin kaban sami nang tei na po Bangalore kabala tikna kalong haka khat riu tarik jong uneu benai kidon si hajar sans pangut bat kinwan pai haka khat riu tarik jong uneu benai nang tei na po Bangalore bat kin poi Guwahati haka khat pratrik jong uneu benai bat nang ta kin poi shalaki jong kisno githa ko jogi hapo ka jela ka jongi ha ka tu ka ju ka sngi kabalai Katrin kan mi na Gujarat ha ka khat san tarik bat kini ki khna ka jongi kidon arspa arposan ngut bat Katrin kan sa poi Guwahati ha ka khat nyeu tarik jong uneu benai mi uba menta Tengelai penbaik bakine ki student leni kitu ki nongsong snong jong ke jela ke jongi ke ban poi lengba jong kini ki train ki bela penbaik na ke sarkar ngin penbiang ru ya ke transportation bangin lek syau ya ki
nang thi na po Guwahati railway station bat ngin lejbu yaki syakajaka kabaki day banpoy halaki jong kisnong kitaw ki jong ki